La bandu no ka WhatsApp na ka ri India. Namar ka jing bom hun jong ka iaki jing pan jong ka sorkar India. Messaging platform WhatsApp. WhatsApp is everywhere. More than 400 million Indians use it. They make around $1 billion from India. WhatsApp is threatening to exit India. सरकार व्हाट्सएप पर दबाव बना रही है कि व्हाट्सएप पर अपना एनक्रिप्शन Hey, hello parlok baro. Lada pipendan kam ya ka WhatsApp. Te pet kod ya ka ni ka video. Balai ka WhatsApp kala bandu no na ka ri India. Bat ki ai kita ki jingpan jong ka sorkar India. Ba ka WhatsApp ka ong yimla bana. Te shwaban sedang ya ka ni ka video ka pamenta ka sngi. Lan ai no ya pi ya ka jingkali. Kumbangi jule man la ka por. Te namar ba ka video ba menta ka sngi. Ka day shaphang jong ka WhatsApp. Te ka jingkali ru man ai. Haka ba day bat ka WhatsApp. Te ka jingkali ka long. How snap mayu ka WhatsApp kami. Te lada pitip sa komen ni jubab jong pia comment box. Ba lada pimtip. An sa ay ka jubab haka video ka bansawan. Te yang ini sedang no ya ka video jong ni ka bamenta ka sngai. Te parlok bara haka arp saw tarik benai April arajar arp saw ka WhatsApp kala berngem hadilhi high court bahkan late now na ka ri India ada ka sorkar ka penbor ya ka te hamne ka sorkar India menta kala penmi ya ka wai ka rule balada ka sorkar ka pan jingtip halor kino ki message ne kino ki video ka WhatsApp ka hap ban ai ya ka sorkar te hangne ka WhatsApp kala ong bangimla banle akumta namar ka WhatsApp kalong encrypted end to end bawat ka WhatsApp lu kamla ban peit yaki message jongki weipat but kani kalong persya ya ka policy jong ka WhatsApp but kala ong ru balada ngile akumta kan kata ya ka right to privacy yaki brief jong ka ri India but kane kan no Shah ka dictatorship te parlok baro pismo kumno halor kane sa yaki rai jong pi ha comment box te lada ka WhatsApp ka do no na ka ri India la bandu lang sa arteli ki social media platform kata ka Instagram bat ka Facebook namal kineru kidei jong ka Meta te haka ba idei bat kane maka liang ka high court kala ong bakan sa bishar biang ya kane bat kala bu ya katarik haka khatsal tarik 9 August arajar apsa